Kadaw di kabakongsan kabangiya walk out na mantana ka yung dorba baro ki MDC jong kaliang yutay kadaw kabakongsan ni kalong kung baglai haka first session kabamut haka class step haka ba na kaliang kajungi na kaliang songa kamtam kong LU ba kong kongres ba baro ki mamba kabangi pen i haka jing bombiang jong kani ka budget book shwa ba UEM in charge un table haka budget apo ka house kung banjulong karukom kena kalian kecungi ngilalam ba haka ni ka budget book haka ba kidon kini ki head ki sub head ki paper ki bapan ya ke jingmang pisa na ka banta kasnam anajar absan rio haka grand number 1 jong ka GED kalapau ka we ka sub head ka bakiong ka supplementary expenditure 24-25 kabalong sikrur ralak laiku arhajar raspa papo bat kumjuru haga grand number 6 kabadai jong ka legislative haga niru kalami kaju ika kantin kabaong supplementary expenditure 24-25 kamon arteli ki supplementary expenditure ki reflect haga ni ka budget book kai ka ni ka budget book kani ka budget book kani ka detail estimate kaba kajing pan pisa jong ka isi kalong ba hang nila reflect hang no don kam ya kani ka pisa haki ki heads, haki ki sub head, nakabanta ka jinglot ka bakumno, bang siup tulok yano, yau A, yau B, yau C ka reflect lot hang ni. Tanay ka balengo ka long ba, kumno kani ka supplementary expenditure ka reflect hang ni. Ngalaris ya ka objection ka jonga ka point of order, da ka bang akdew ya ka article, ya ka rule 111. Ka rule 111 ka ong syai. Ba any supplementary expenditure lani additional amount lani supplementary demand kadai banwan hakadur hapo house hadin bangila pas ya ka budget kani ka full budget ong no menta kadai jong atusan kabala ada mo ngan keren ni kabala ada timenta haka isi ka bamenswa kiwanra SD kiwanra kata ka supplementary demand lani ka supplementary expenditure haka ba kidon kampisasyo takadaw kiwanra house ka approve kabamut katu ka supplementary demand jom ka arsa-arsan kalakut la ada pelut nak bentak arsa-arsan tika ka kamram jong kani isi pat kalong bantek ya kani ka arhusan arhunril ti hau panai match kini kani ka isi ka kamanra ya kani ka full budget kawanra ka board of account kabalungo kalong bahaka ni ka board of account ka kamdan kani ka supplementary jong arsa-arsan namar ko mga ong mani house kani ka supplementary arsa-arsan kalayap te kalakut ada pelut ini bisa. Kabamut mentang ingin pan pisab yang nakabentaw absan na kulril. Tiha ka porba ki kani ka isi ka shimpi. Ya kani ka isi ka kamanra ka full budget or ka board of accounts. Di menit ha ka board of account kila ada include. Ya kani ka amount kabakiwan ra yang menta supplementary expenditure absan kila ada include ha ka board of accounts. Nakabenta ki jingmang ki paper kabadai bat kutulok jong kinong train. Te haba pila regularize haga board of account kumno mentapi perung biang menai IEM iong ba ngidang syu ngiwan ra atau por ngi kampoi perkhat ngi kami benya atau kata kalah mo ban benya pibat ka syuki pide IEM jong finance pide CEM pide ka EC pila mo ban long so irresponsible ban jai kum kata ka juba po haw kani ka pen ilong bakimpat tebet ka pen i bakilong bakimpat long fit ban run ban govern lani ban sensya hangni po de sekonsel kaba habang ala aji mut menne ba wenno ekani lani ban rectify ekani ka banga kadaw mentan supplementary expenditure balay namar haka main budget umla ban penrungi kentir supplementary demands cannot be inside the main budget judon practice hangno la kalong haka state budget la kalong ka parliamentary budget kamot ka supplement ka supplement kabut additional amount. Ka rule 111 ka allowed ya kata bapinwan ra da kata. Tenre ka balengo kalong ba UIM mentang
Wat hadin bau Sherman ngasoban ai kuble yu Sherman bola sengap yang jing keren ke jungi ke jing dawa jungi la adjon yu ka house perkhat kadika history kadika sim ka baningkong ban create history la kalong ha district council lani 4 juja ki we ki assembly lani ki state council ban ong ba hapor ba president ka budget ha adjon ka house bombet peni jing bombeang peni ke jing duna mo tina ta kadang ngi ong wat la tar ngi ong to ratify te wan ra ngin up yang hadin ka arbaji re ka balungo da wan arbaji ki pen e triang ka jo bat habang aku di ke rule ki ong ba penban hanam don rule ka bakhang re ka don ka rule pat ka bala kedau te ka wan kala kedau syai ba ka supplementary expenditure de ban ra hadin jo pi pacan te ka e pat ka rule ban khang ka tahi ka mut bala khang ba himla ban ra e ka supplementary hapo kami budget na ta kadau ba namar baka budget kalong ineffective kalong unconstitutional ka bampat julek menu na takadaw na kaliang kajungi persya bat ngimkwa ba ni shimta hakini kasi hapol ba introduce kini ka budget kita ka stand kajungi ka balong very clear pila abandan ka jingmut ka bari pila abandan ka aka shalandat jong kani Henry what break the rule lihat ka jing start ka jong pi kata ka syong ka jing start pi pio so mene house ki ong ba bang ibu ya kani ngisutu ba kani ka amount kani ka tulop jung kita ginong tri ki basya be magani kani ka kam ka don hapo akut ka case hakut kadai ya ka appointment jong ki ka baki terminate ya ka appointment ka jong ki kam dan singa dai ba ka budget ya ka budget di man mang mentap hiap si tulop iki namar ba ka kut kal ari instate iki kila yo biang ban join hiap si tulop ni ubanai jun ka jong ka jing start jong ki kan kum no ban include ya ka tulop jong ki mendai banwan ra ini gantian supplementary 24-25 kani kabangi karan ta kani 25-26 te balik pinwan ra biang ni te 24-25 ngala ai nuksa men ne ya ki ngala ong ba hagasnem ka baladap ong no haye ngati khau ngamang ban bam khau siberni Henry habakut usnam ngadon kam khau sa siberni kamut arberni ngabam khau hagasnem ka baladap te naman ta kani ka arsan alfon rio hatongan tho biang bangan le 1+1 si berni dengan tho be no be menta usnam dengan thiet no arban ni kade ban long kumta ne te ka juru hang ni haba phimut ban mang be ka kamut haba lamang pelut ki kini kiting ya kata ka kies sapo ai ko ki khen ba la da jok maki la da kiram gitu kena kamut dan kam si tulop syu ya ki kata mlele kala ban long ba philamang hang ni phim pelut kam lele kam jukta kata Henry mdei ban ong ban le hakani ka dur kai ba phim break pada ya ka rule ba phim break ya ka procedure haka ba ni present ya ka baca na ta ka ni shimbe ba kani ka tingwara ing baca kalong unconstitutionally PE mentan po house ngira pen igat tu kisah lah nama bele they have the numbers 4 judan ban introduce ya ka budget dah ka voting mo apa introduce ba balik kita lihat ka voting because they have the number we don't want to run this easy or to run the council with the numbers we want to run the council with intelligence with capability kata ka ni ka bangi haban ban sutu habangi sunsyar hang ni kam dei ka number ka ba arise ri ka jing syampa dari kejing start ikumno pi penyat kata ka syong haki ringi ngila peni kata ka daw ngim mission menta haba introduce ni baca tapi ka sinjam apun ya menta ngindang syong ngin sapet ki legal we ki bangin sim ngin pat yathu menta tang bangin nom syong khai namar ba ngi yale ya kan ni kam de ka right jungi namar ngi yang ngi la jit du pat ba banwan hang ni po council ngi haban protect ya ka interest ng council ngim kwa ba kani kan create president haki tem ki banwan kan haki longdien ki banwan ngim kwa ban create ka bad president ka bakum kani ka bampat juja mendo takada we will consult our legal advisor ngin consult ki lawyer ki babiang bat ngin sapet kai ka bagi ba